Katba nang ïaid ki sngi, katba nang ïaid ki por, ka kam ka nang ïai pyni ïa nga ba nga hap ba ngan ïai wan ha kum kine ki rynsan. Namar ba lyngba ki comments kaba nga la ïohi ba bun kiba la peit ïa katu ka video jong nga kaba ïadei bad ka jingshim jait na ka kmie, ki la bun kiei kiei ki jingkynthoh. Te ngam shim thut, ngam shim wan ha kane ka platform ban pynmong ïano ïano. Nga wan ba ngan pynshai, tang ba ngan pynsngewthuh balei ba ngi shim jait na ka kmie. Ym shym dei ba nga pynbor ba phin shim jait beit na ka kmie. Ka shong ha la ka jingsngewthuh ka jong phi iwei pa iwei. Ym don ba lah ban pynbor ïano ïano ïa ka bor jong kiwei pat. Hynrei kaei kaba nga na ka liang jong nga nga kwah ba ngan pynshai ka long ba ka jingshim jait na ka kmie ka dei hi ba ngin da sngewthuh ïa la ka thymmei, ngin sngewthuh ïa la ka jingmut kaba don ha ka. Te ka ha kane ka bynta kaba lai pat kaba ngan poi biang sha kane ka mat jong ka jingshim jait na ka kmie, ka dei ba kita ki longdien ki jong ngi kiba la ktah shibun ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ki haba nga ïai ban ïa kane ka mat kaba ai jait sha ka kmie, da kaba ngan batai hangne khyndiat kaei kaba ktah ïa ki jingmut jingpyrkhat jong kiba bun ka long ba kim shym la ïoh ban sngap ïa ka episode kaba nyngkong kaba nga la batai ba ka jingai jait ka kmie ka dei ba ka ai ïa ka bai seng ïa la ki khun ki pateng. Ha kaba ar pat ka long ba ki khun kiba shim ïa kata ka pateng ka kmie, kiba da wad ïa ka thymmei ka kmie, ki lait na ki jingshongkha kiba ki bym dei rukom, kiba ngi lait na kata ka shongsang, kiba ngi lait na kita kino kino ki jingbym ïabit, kiba ngim ïa don jingïadei, kiba la lait na kita ki jingai khaw kylliang. Te ha kaba ngan poi mynta pat ka dei ka bynta kaba lai, ha kaba ka jingai jait ka kmie ïa la ki khun ki pateng ka dei ba ka don kata ka jingmut ba ka da ai bad ka nongkynti, ym dei ba ka ai tang ka jait. Ka jingai nongkynti pat ruh ka long ba ka jingai nongkynti ka kmie ka hiar pateng la pateng ha ki khun khatduh. Ka mut ba ym dei ba ki khun khatduh ki nongïoh pateng lut ïa ka spah ka phew. Hynrei ka khun khatduh ka dei tang ka nonglum ka nonglang jong ka nongkynti ki kmie ki kpa. Namar ba ka dei ba kan lum kan lang ïa baroh ki hynmen kiba don ha ka khia ha ka shon, kiba don ha ki jingeh, kan lah ba kan kit kan bah ïa ki kumba ki hynmen ki la kit la bah naduh ba la kha ïa ka para. Bad kata ka dei ka jingïeit jong ka kmie ïa ki khun haba ka ai ka jait ka khong, ka da ai bad ka jingïeit, ka dei ka jinglum ka kmie ïa ki khun ryntih bad kynthei bad shynrang. Bad ka jingkit kata ka khun khatduh ba ka ïoh ka nongkynti ruh ka long beit ba ki kmie ki kpa ki da buh kata ka nongkynti ba kan lah ba kan kit lut ïa kita ki jingeh baroh. Khnang ba ki khun ruh, ki khun jien, ki khun kha khun man, kin ym don kino kino kiba kit jingeh shisien ba ka nongri nongsumar ka dei ka para khatduh, ka dei ka khun khatduh. Te bad nalor kata pat ym dei tang kata, ka jingai jait jong ka kmie kaba hiar kata ka nongkynti ka hiar haduh ki san pateng. Kawei kawei ka kmie ka kdup ïa ki san pateng. Kita ki san pateng ka mut ki dei kita kiba ngi ïa ñiewbeiñ ïa kita ki longshuwa jong ngi. Ngi ong balei kita ki longshuwa jong ngi ki sin ïa ki khun ki kti, ki khun ki pateng da ki mrad, ki ksiew, ki miaw, ki khnai. kam dei ka jingñiewbeiñ ïa ki khun ki ksiew. Hynrei lada ngi ong ba kawei kawei ka kmie ka ai ka nongkynti ïa ki khun ki pateng, ka mut ba kita ki pateng ka kmie ka ai ha ki khun. Te lada ngim bynta ïa kita ki khun da ki ksiew ki miaw, ngin ym sngewthuh ba kawei ka kmie ka kdup ïa ka pateng jong ki khun. Na ki khun kato ka nongkynti ka hiar ha ki ksiew, na ki ksiew ki dang hiar sa ha ki khun miaw, na ki khun miaw mut ha ki khun khnai. Kata ka mut ka shu dei tang ka jingpynbynta ban sngewthuh ba katno pateng. Lada ngi shu ong itu i briew i ai bynta, i ai nongkynti ïa ka khun, te sa kato ka khun ruh ka ai sa ïa i khun, ita i khun ruh sa ita i khun, phin shu ong i khun shi i khun te ngin ym ïoh ban ñiew ïa ka pateng. Te kumba ngi la ïohi salonsar hi, kino kino ki briew kiba im bha im miat, kiba tip ban kit ïa ka khia ka shon jong ka ïing ka sem ne jong ka imlang sahlang, ki im tymmen. Bad ki da ïohi ïa kita ki pateng kiba san pateng. Bad ki dei kita ki khun ksiew, ki khun miaw, ki khun khnai, te bad kita ki khun la jong. Te ka mut ba hangta ka dei kata ka jingdon kata ka pateng na ka kmie ïeit. Ka mut ba kita ki nongkynti baroh ki dei kiba ka kmie ïeit ka da ai la ka jait. Ka mut kita kiba don ha kata ka jait baroh ka dei tang kawei ka kmie ïeit kaba kit lut, kaba la sam lut kata ka nongkynti ha man la ki pateng. Bad ka dei kata hi ruh ka jingmut jong kata ka jingshim jait na ka kmie. Bad ba ym don kita ki khun rangbah, ki khun shynrang, ki khun kynthei, kino kino ruh ym don kiban mad ïa ka khia ka shon. Naba ka nongkynti ka khun khatduh ka don kaban kit lut ïa ka ïing ka sem. Bad dei ha kane ka mat kaba nga da wan kyrpang ha kane ka bynta kaba ngan ai ka jingpynshai ba ka jaitbynriew jong ngi ngi ïohi mynta ba ka pharia, naba ngim don shuh kita ki jingpdiang ïa kita ki jinghikai jong ki longshuwa jong ngi. Bad ki khun khatduh ruh kim don shuh ka jingkitkhlieh ïa la ki hynmen. Kam don shuh ka jingkitkhlieh ïa la ki khun ruit ki khun jien, namar ba ngi la pynmih da kiwei kiwei ki jingkylla ha kaba ki sam ki bhah la la ka jong ka bynta, bad ngi kit la la ka jong ka ïing, bad hangta ka dei ba ngim ïoh shuh ïa kita ki nongkynti. Dei ba ngim ïoh shuh ïa kita ki nongkynti kiba ki kmie ki kpa ki da buh da ka umpohliew kaba skhem, ka umpohliew kaba sa kyrsoi, kaban kit ban bah ïa baroh ki khun ki pateng. Kumta nga ngeit ka lashai bad nga ngeit ba ki bym pat sngewthuh ïa kane ka jingbatai jong nga ruh, nga ngeit ba kin sa pdiang, namar ba nga wan hangne ngam shym pynbor ïano ïano ba phin shim jubor ïa ka jait lada phim sngewthuh ïa ka jingmut. Wat ma nga ruh ngan ym lah ban pdiang ïa kano kano kaba nga khlem da tip ïa ka tynrai, nga khlem da tip ïa kaei kaban seisoh bad ïa kaei kaban ktah ïa ka lawei. Bad ngi hap ban da pynshongkhia ïa la ka jingim baroh iwei pa iwei hangne, khamtam ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Te tang da kita ki kyntien nga kwah ban ai khublei ïa baroh kiba sngap ïa kane ka khubor, khnang ba kan wanrah shuh shuh hi kata ka jingbha jingmiat ha ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei. Khublei shibun.